Ki para bangit beid baro ki balong ki para riud khot chong kabalang giawan hakanika porno phaisngi ban mani ban shakri ublei ban yo bentaru nakamit ke jong utrai hakanika sakramen ke jing khwai utrai kalong ke jing seng ka ba kentang hakabangiwan pau hakmat kamit ke jong Jesus Christ hakabau Jisu wan pen pau yalade lingbau kupu bat lingba kekuri tungin yit yalade namar kata tungin pengentang khut yalade nakabor ka snam ka jong Jisu habangi penkre ban shim benta naki ki bakentang tungin ya duai ublei bok pau jong iba habeneng giwan haga yeng ka bakhut ka bakentang ka jong me ban mani ban shakriya me par haga ni gasngi giwan ru ban yo benta na ka mit ka jong me namar ki do nu jongi ki tngan bat ki sliang bat ngi kwa ban yo benta na ki jingbam ki batay men sim tu jubab ko try kan rat ye ki jing thrang ki jing sliang ki do nu ki jongi hakaba me men don rungkat bat ngin ma ye ki jing try phla ka jong men sim bakhoi ngi aingo ba me sngo ki jing duai ki jongi ye ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong trai bat unong penim jongi u Jesus Christ. Amen. Ingin ya syakri ya ublei da kabangi arwai lang ke jing ruai ke ba prapo. Bar hadin ke ni ke jing ruai kerpat ya temen besan jongi temen besan Dr. Ola Mare bain sengob ha ban yalam ingi ha ke jing pule na ke htien ke jong blei bat na ke jing duai. Hakmi yu Jisu la pen mong halor ka khlie pan sengiat sya phong namar ki jing rengkang jongi lapen luet ya met jong uhi namar jing le bom hok jongi jingem snam jong u pen khia egi ke jing ruai ka ba prapo Hak mi yu Jisu lapen mong halor ka kli pan snyat syapong namar ki jing ring kang jongi lapen wen ya ka jong uhi namar jing le bom hong jongi ngem snam jong u ben kya yangi jing em ko jong u lem to bra kud no hab deng bot gamba bha namar jing mamman jong ubril angel pelan ya ukila henry pamon bukonon sya nang ban sil spaya uben to om don da kawe pan kalat ya pop ubril bansan klem sha ukun jenjar batrim om don lenti ban pen yasum ban lu nong trao yu briu ba do em om don landing na ba trim o kad no crowd ka jing it lay kon mar way
marjok ngirimon. Ashwa bangin lej khmat blai ka jing duai min puli bacha asko niktin ka jong blai ka bangila ban sham na ka gospel ka communis klonong ka banriu ka khat ka to ne lik khat baro na stim nang kong apostol paul ka nong korin klonong ka ba khat wai ka to ka netli ki khat tin jong blai ka ong kumni te u jisu le thu haki nga long tuk pu jong ka jing im jar bawan hanga un thangan bajar jar bangai janga un sliang lanu ru baro bau tok pa ai hanga kinwan hanga uta te bawan hanga dalai nganam kentaj no sabar nabanglawan hiar nabneng Omongan yo le yakamon kejonga hanra yakamon jongta ubalapha yanga nama kata jisu liathu haki shisha shang ong hapi lamda phi bam yakado jong khun breu phidi agasnam jong phimdan gajing im haladi no ro bam yakado jonga bat badi agasnam jonga Udan gajing embam jukut bat ngangan penmi ipat yu kesngi ke bakhadu naba kado janga kalong di sisa kajing bam kesnam janga kalong di sisa kajing di jar bam ya kado janga bat badi kesnam janga uyai sa hanga bat nga hau naba kumta uno noru bam ya unukpu lane badi kene khuri try klem buram keng Unlong baram na kajong kita kamet bat kesna mutrai. Hanrai to ai bo breu unyet yeladi. Te anda kumta to ai bon bam na to kupu bat undi na kita kekuri. Namaruta babam bat badi ubam bat udi. Kajing penrem yeladi. Lada na bishar bha ya kita kamet utrai. Namar kani bun ngir kilong ke bapang sangam bat ke pangkrau hapreng jongpi bat chibun ru ki yo thia no hanrai dadang lebishar bhai ladi an dala bishar ngi kumni hanrai ha bal bishar ngi lasneng ngi do trai knang ba an penrem ngi lambat ke perthai to blai ni snai ban kurkhu ngi ba pule ba cha skor tim jung in phai shublai jing duai tong in duai kok pa jungi ba habneng ni wana jan jeme try lamana kapor nama malong blai try nong bu nong thao u blai try kimet kiman sim kjongi u blai try khli chong ka balang u blai try khli chong ka kam Ublay utray lang bo kun jama Diyos Christ
Melabu ikinyam ublabu ikinyam kirukom matrai. Nadu ka pateng jong kesenran nablay. Hak kamra ka bahaneng Jerusalem. Kebamangiru kum kesenran jong ka por bat ka juk ka bamanta. Kum kibangai hau Jesus Christ trai. Kemangin kam ban le ban pendep aku trai. Yakin ikinyam kirukom. Atrai ngai ngui mena ma mi alam ngin orang primbi. Lang maniki sngi ki benai ki balai no hadin sao san tali ki benai ko tang ngem shimla yo ablai ban kiush ka ying ka jong ma ngem shimla yo ken ko trai ban shim benta na kam me ka bakentang bat ka bakho jama ablai hanrai kalong ka mon jong ma kalong ka jing penya ka ba start bat ka ba mayan blai jong ma Kebangi kom kebreu atra ngem la ban sngau tho bang ngem la ban sampang atra ya kejinglong jingman hap perthai manta anrai atra kom kebangai hame nginget ko trai ke ba mau blai male kalong ke ba sudah ko trai naga banta ban thau thmai ngi kebreu naga banta ban pen prang ko trai ya kejinget jing mau blai ba em ba don bor Kaya ngai ngui me ko kan ran ma kajingit ba kchama haba malapli pat ini kelad ablay ini aman ya syam kumne kum kicil sisul ban slok kumne kum ki para bangai ila ban kius ke yang kchama ablay kam taman kner lakikti ban ya snok tilang ko trai lang bakas kremen ke jing khawa trai kami ke bakentang ya ka ban bu na ka ban ta jongi kum ki khon ki chama Atra ni robas dang kemnengi duai nong prembi isnei ko kenrat mengilak ban pai shema blai ngilak ban min duai kemat ceme ko trai ya kajing alam kepada mensim baku cema trai din ningi ko kenrat ni robas dang kemne pendap ingi do mensim baku cema blai pendap ingi kayeng ke bekentang cema do mensim baku cema kemakas ngi pente ko sablai inyo amat ko trai ya kajing don rekat Kadeng kari Bible lang mo mensim bako jama. Ngin yo I ken ko try rade kembang ilong. Ngem long ay ken ko try. Kadai dek jing isnai baka jing ay bapalatam jama. Ilong kumne kembang ilong menta. Try bahai isnai ka jing syakri midon man ay me ko try. Noro bas dang kumne try bangir wai ya ro try kmat jama. Isnai ablay kan mi na ka jing syam mensim ka dono jangi. Kan mi na kajing kersoy ka basyapo da mensim bakot ko try irwai da ka donut da ka mensim bat kajing syampang rute ablay isnai ko kan rat na markata tra bapha pendap ingi ko tra da mensim bakot me ko try bajing irwai ya ro ingi ko try kajing ya mane me ko try kan long ka bap yang hun ka bat ka kaching isnai jama ablay ngi yo a ko taban pule bat charge kor na ka tin ka ba em ka me Kebapan kan mau nya try malong pu jong kecim kebapan kan mau ngi ko try malong kho mo khon jong blai bo wan bo pulai la pha na ka breng sejrong ko try ban sim nya kecing long breu ko try oi ban ai kia la jong kecing em ya long ran yang ban yap halor kecing pna habalopan mi ya kasnam ka belui kasnam ka bakho ka don bor habala sha a ko try ban pelwet ya ka ma chu halor ka ding pna halom kal bria blai nong premi isnai ko kenrat ngin kan mau ko tangin ri kan dong la ka tien chama ko trai ko mala kran ko trai ba pangi de ban yet yela de ko trai langi long em ke bet da ma trai ban she ban yakne ban kne la kikti ban shim ban ta ban yo ban ta na ka mi ke ba khoj bat ka ba kan tang chama apla isnai ko kenrat stang shipang por ushakri chama ko trai sependap ngin yo ban shim ban ta ko trai na ka mi ke ba kan tang jamal mok pu bat ke khuri nong premi Kebab kan mau kan ko try ngi ai kan mau me ko try jing sha sitam maka jing syayap ke halor ulum kalbari nag bantaman pan imengi ki bro ki bapop ki bajat ki baram raji subis nai ko kan har bari no no ya blai nama malong tama mo blai badon bohor baro haba malasya ya keding pnah ko tra bapa malasya ke jing pang jong kamet lang ba ke jing sempat lang ba ki prek ba ke jing kapan siat sya blai malasya ru ko tra sha sitam ru ko tra
hak jeng pang jong kemen sim ko ta ha ha bage babut me ke nong bu me ke leben tiu me ke kren ben me blai hoi ko ta ha kita ke long baro ko ta om nama ke pop jong me om nama ke jeng trot ke jong ko ta andai ka dai nama ke pop jong ha ba jong ilang baro atrai mala sha mala ba ke lor ke ding na ya ke man penim ai ko ta da ka dor ba kasnam ya ke bal pen mi halor lum kalbari ban saj a ko ta ke pop ke jong yasla ke ka perthai isnai ko kana namar ke tangin phai shma blai ngin ai ti le de ko ta ki donot ke men sim jong ya blai hab nge shim tan ka me jama ko ta kan long ka bor ngi ko ta ban nang la ban ya chiprang ban shikri me kan long ka bor ban thau thmai ki men sim ke ba jat ke baram jing kan long ka bor ba ka jing ban sai bor ko ta nang la ban yasha shitom ma ko ta ban hasla ke ka perthai ya ka ban yaket ya ba ban ya trei ke kam chung ma ban long ki sakhi jama ko ta hang no no bangi don ngilong nginong plai ko teng jame ko ta hang no ka jaga ka bangi don na blai isnai ko kana nama ka tha bangi akner ngi shim tan ka me jame kalong ka bor ke ba pan sai bor ya ki jang man sim jangi kalong ka bor ke ba pan em na ko ta ya ki jang long tlot jangi kalong ka bor king ko ta nginang la ban ya chafrang kum ki program kristan asla ka perthai ablai ker khu ko ta lo yong shukri pastor ablai ya ba mala khot chin ka kam ya ba mala pan kentang chin ka kam ablai ye ke barok ta pendap hat kom ka hukum jom hai isai kham tam ka tam ngen ma hat ik chung don kat ka ti blai jom hai lang ba shukri jom ablai ba ngi barok kinang yo ban ta ko tai nek na me ba kentang jom ko tai ngin yo sngo ban ngi yo ma hat ko tai ya ka bor ki jom ko tai ke khat ching isnai jom hai shimti a try ki por ban sa ngi bu ti ti blai jom hai ma ba tra ki pop kinang kang jongi na be kinang ki pangi dem tang ji sunang pnem bi amen. Ngi penpau ke jing songu ye temen besan jongi temen besan Dr. O lamari i balai lami ngi haka jing pulia na ka khtin ke jong blai bara ke jing duai haka ni ke por ngayeng na ka benta ka balang presbyterian mauro ban pediang sobhai phi baro ki para riu dukhat ban ngi don ru ki bampat long riu dukhat shaka ni ke jing seng ke jing shakri ya blai nadu ki temen besan ba ye jongi ki dukhat committee balang ki long kmi ki long kpa parlo ki samla ke jing khublei ru ya ki badon kerteng ki wei pat ki balang hendrei ki bajuawan bani shakri lang yu blei lembat ngi nakawei kapor shakawei kapor ke jing khublei haga kerteng ke jong utrai bat unong pet em jongi u Jesus Christ ngi ai khublei ru e phi ki badan ka benta ka ba sapo joga yemane ki deben pet lingba kini ki kor ki bor joga jok ka bamenta lembat ki para bangit be ki bamla banwan ji seng haga ni sngi ndrei ki badai ban khmi ya ka ni ji seng link ba ka YouTube channel chong ka balang to bleun kur khu phi aba phi don ki yeng ki sem ki jong phi ki para bangit be baro nangi ngilaya link ba ki ni ki banai ki ba bha nadu banai me hadu banai July hau banai August kala kham jinsur kata ka jinglong jingban joko perthai ka yeng ka jongiru ngilemat shibun ki jing hau banai me habakawan lin shop katu ka jingpang khlam ha ka yeng ka jongi bat kum ka yeng i panpau ka jing songu e phi baro ki parabangit be jong ka balang ki balai kershaningi lingba ki jing duai ki jong phi bat lingba ki jing ai ki jong phi ni dap ka jing songu ki don ki be pat ki long yeng long sem ha ka balang ke jongi ki ba makiru ki le kendu jing na ka ni ke jing pang khlam ngile phone ha ka to ko por ngile le khmi le jingo e ki hadien bat na ka liang jong kiru ki sngongo ya ka jing kershan ke jong ngi kum ka balang bat ka jong phi ki para bangit be yaki hapdeng ki to ki sngi ki ba bat ki ba shitom pila kershan de ki jing duai ki jong phi pila kershan de ki jing yarap ki jong phi bat de ki jing ai ki jong phi namar kata ngi la yo mat ye ki jing iwei na iwei hakum ka to ko por jong ka khim khat hakum ka to ko por jong ka saw ka sian nginum la ban klet ya ki balai kershan para banget hapo ka balang ke jongi
donru ki para bengit ki bahakan ni balang ke jongi kila mat egan ni jingpang khlam bat donru ki bala khla no naga ni perthai ni penpau ka jing sngo lem ya baro kita ki long yeng long sem hadien bala biang ki sngi bala lat ki quarantine kum ka balang ila yo ban pelong ka jing seng duai ban pentingin ni ki kum ki yeng isem bat kidan ki bahiyeng bahasem jong ki hang ne menta ngi ai phi ka ktien jong jing pentingan ha ka kerteng ge jong jisu bat kito ki ba e ki ba thon ki la let no nagani ka perthai ha ka por ka ya ka bala bu ba ju blai namar ba ka jing em ba ka jing yap kam shong ka khti jong jing pang ka jing em ba ka jing yap ka shong ka khti ka jong blai to tip e kata ba ki la let no nagani ka perthai namar bo blai ula ibet ban ai no eki ya ka jingja thai bat ki donru ki balamat jing e lingba ka ni ka khlam lingba ka lockdown hakaliang ka yo ka kot ka kamai ka kaji namar ba ki ladu e ka balla ka sngi kum ka balang ila persang ban kener ban yarap ki temen basan jongi ki dekot komiti balang jongi ki lewan syaki ye ki sem ki jong phi rengkat ki jing yarap Mrela dengan lakum ya lat yano bala dadang don menu ki badai kendu jing e phila ban pentip syangi ban ngi kloi kum ka balang ban yarap namar kata kalong ka wei nagi kamram chong ka balang manu hangno ki kun ka balang wat ngole ran ban phone ban pentip yengi khaddo kila don ki nong sharai kiba yathu yanga baki don kiba artatien banwan jingya seng sakramen namar baki ong impat dep ya kata ketika kabalang kam simbu kendon baki ta kibampat dep ban aitika kimla banwan kam don kum kata bat lada kidon kiba msimwan menta kila banwan shibet hakapor lai beje mapi kiba don hangni sobha ban pentip lemiki kabalang kapen benai ke ka bangilayo naga sinot ba ka KGP sinot sep ngi ka kentu yengi bangini trailang bat ki bor sarkar hakaliang ka tika ka vaccination banyada na uniuk nyang jingpang ndri ka balang kam simbu kendon batang kita ki bala tika kila banwan jiaseng kani ka diga yeng ka jong blai kani ka diga yeng ka jong phi bat phila banwan ban shakri ya o tu blai kur khu yengi lingba kini ki jing ai khu blai lingba kini ki jing pen pau yang ilang baro hapaning kini ki jing e batru ya kini ki jing pen shai halor kini ka phang haswa begini osngoi ka khubo na khtin ke jong blai tungini ruai ke jing ruai ka ba shispa nyeu phau kendai nga ai la ka jing im la snam kordor nga the ba phi la ban im bat yo lat na jing jot nga ai la ka jing im ayu pin ai nga ka jing ruai ka ba shispa nyeu phau kendai nga ai la ka jing im la snam kordor nga te ba pi la banim ba yo la na jing jon nga jing in ayu pin ayanga bun stem nga shashi chom halanon ha kordin ba jing men bom you kun in shem clem jing pen win nga sha shi chombo
snem kanu pinsya yanga laying basuk haning badam daburom lay nga iban wan habding ijenjar kaperte barong ala ino ayupin iyanga nga siya na marjong pi ga kordin bom laong kurik tang tam nga di ba pen lan na dujong na marjong pi nga siya ayu yang insya ka kubor nagaktian ke joblay kalong naga gospel Matthews kalanong bakhatway kidkot arpu pra bat arpu kandai Matthews khatway arpu pra bat arpu kandai to wan hanga pi baro ki bathaj bat bakhya ka jingkit tingan penjam ya pi to shim ya kalongkor jonga pi to hikairu nanga nabanga bolui loi badu barit ruwa ka do not te penshem ka baja thaj hakimen sim chong pi kabenta ka ba ngan penshai bat ngan yaslok kalong ka tu ka dekhot ka ba pra to wan hanga pi baro ki bathaj bat bakhya ka jingkit te ngan penjam ya pi ngakwa ban sedang daga jia thu khanash phang wei breu uba kerteng Augustine uba imha North Africa hapdeng kisnem laispa sanpu saw hadu sauspa laipo hadinu Chris hakikat tu kat ni ki balang ki khot yo Saint Augustine uniu long Bishop John Kashnong Hippo ha North Africa nadu kasnem laispa knai pun riu hadu sauspa laipo ka kerteng ka bapura jong u kalong Aurelius Augustinus batla nyau yo o hapdeng ki ba krautam ki start theology chong kabalang badon ki ba ayo o ya kakerdan ka ba ar kakerdan ka banengkong u start theology day u Apostle Paul kakerdan ka ba ar ki ong ka day jong u Augustine kabalang Roman Catholic Church bat ki balang Protestant ru ki nyoburom ya o bat ki pediang ki jihikai ki jong u haduk menta uday mau uba sandur ya ka perkhat Kristan halor shibun ki jihikai shong tanrai halor ka Trinity ka jinglong ka jong blay lai away halor ka pop tanrai uday u Augustine uba penenkam nengkong ya kani ka kentin original sin pop tanrai uday mau ba ai jihikai syapang ka predestination bat ka free will ka jingjit lupa ka jong blay bat ka mon lait lut ka jongi uday mau ba ai ki jihikai syapang ka jing ai e blay bat syapang ka jing lebet le renti bat ka jing mut jong ki sakramen baru de Augustine uba hikai syapang kata ka just war lani ka thma haka bangin yada yaladi Shuaw Augustine ki Kristan ki kulmar jingmut langila ne ambania daya ladi ladawan unong shun u Augustine udai mau ubabatai yakini ki baro namar katangi nyoburam ya Augustine halor ka jingyalam jingmut jengu ya ka Christian theology Henry kini ki jingla ki jengu baro ki wana ki snem ki bahadin namar ha ki snem jo ka jinglong samla u Augustine ula im ka jing im ka ba latlan bat ngilaban ongru ka ba lengkar
Udai uba start bah ke jing pulih. But ubala kios ki kerdan ki basalor. Umi na North Africa. But ulet ban long kumunohikai harom barhamelan. Ki balong ki nongba ki bahekdo jong ka himarom ha ka tukopor. Hendrei punlut ia kepisah ke jong u ha ka sengau bah pertai. But ubut ia katakan niam manekian. Katakan niam manekian ka baong ba pila balekat bomon. Ke jinget ke jong pi au blai nrei ke jingim ke jong pi kalong haladihi ka kemi jong Augustine ka de ka breu ka bareu blai ka bakerteng ka Monica ukpau jong u ude ba mani blai thau u bakerteng u Patricius kumba juja hakini ki long yeng ki balong shiteng shiliang ka kemi kalong kristan ukpa long kristan u Augustine u kulmar jingmut but ubut ya kani ka rukom jong ki ba mani blai thau baru im lajlan nre kani ka Monica kayai duai bau khun jong ka unyo e jing kala ka bomot bat ka Monica ka bot ya u na North Africa shadu melan ban duai na ka banta jong u bat le thu ba ka wei ka sengi kat bau dang ai ki jing kren jo ka jaka pat ba kawan ka kemi nei piwan le shni shamilan haba pitip ngadang bun kam ba haba pitip bang adona ka kam nre ka Monica kawan bot ilau jong khun ka duai na ka banta jong u ba la nyau ya ka kum ka nuksa jong ka kemi ka ba ie je lagi jong ki khun bat ka ba ya sa na ka banta jong ki bat ka ba ya duai ya ka jingkala ka bomot jong ki nre kat ba ka Monica kadang duai u Augustine urang pet na ublai u Augustine urang pet na ka kemi ka jong u ba na ka jinghet ka jong ka ubu di ke jingkwa jang dono jang u barhadin kat tu kat nepor ulalong umrau jang kita ke jingkwa ka dono jang u bar ula kelalong umrau jang ne ka perthai bat namar ka ni ka rukom im lajlan jang u ulai kendo si bon ki jing e hendrai wat la ka taru ula pen e la ka jang ka dono bat tre ban phai sho blai ban pan jing arab Nrewat apa dengan kata kejile ke jong u persya ya ublay persya ya ka kemi persya ya ki imlang salang u Augustine don jingsuk kadokno jong u kaleng a ka pisa ka ki kuslai ka Monica ka yai duai na ka benta lau jong khon bat khaddu agasnem laispa prapun riu ndau ladap laifu arsnem kerta u Augustine ulayo ya ka jing shemen sim ka ba na ublay ula dem kho siu baru la IT ala di hau Jesus Christ lapan baptis se u barhadin kat tu kat ni por ula long ulingdo agabalang u priest batang hadien kat tu kat ni snem namar ulong ubastat namar balayu i kata ka jingkela ka jing em jong u ula kela long u bishop jong ka hippo hangta North Africa ula kela long unong elam balang ubakhrau baru ula tho shibun teligi kot kikot ki badang pulih aduk menta ki balong kita ki classics lani ki kitab ki ba shongdor haduk kata-kata ulayap hagasnem saus pa lai pau ndau ladap new pun riu snem karta na pedeng shibun ki jingkren ki jong Augustine kani ko wei kalong ko bapau nam melat hau yangi nakabenta jong mehi bat ki dokno jongi kileng a ki pisa hadu bakenda shem jat haj hame u Augustine uong melat hau yangi nakabenta jong me ablay bat ki dokno jongi kileng a ki pisa hadu bakenda shem ke jing jat haj hame u Augustine ulamat haladi ya ke jing leng a pisa bat ulamat ru ya ke jing dap jong ke dokno jong u ndaula pediang ya ublay para bangit beet mamaki para bangit beet mapibat mangaru hateng ki dokno jongi kilang a ki pisa ngimdon jingsuk ngisuk kuslai ngikwa banmat ege jing iet ngikwa banmat ege jing pediang dake imlang salang daki bahayeng ki jongi ngikwa banlong ki ba job bat ki ba seiso ngikwa banmat ege jing kemen ngikwa ege jing tikena syapang kalawai ba kalawai ke jonga kan urlong kumbanga kmi lenti
ka perthai kala ban ai ngi kat to kat ni ka jing tikna shapang kalawai ka perthai kala ban ai ngi kat to kat ni ka jing suk henry ka jing suk bom jukut ka long tang no blai ka jing tikna shapang ka jing im ka jangi bat shapang ka jing im bom jukut ka long tang no blai hano phin shania ela ka jong ka jing im ko para bangit ba it hano phin IT yala ka jong ka bom jukut lada don na pring jong phi ya kani ka por ki balang a ki ba pisa ki ba khi phalo ka man sim u jisu ong to wan hanga phi baro ki ba thaj bat ba khia ka jingket ting an panjam e phi don na pring jong phi kuslai phi sngo thaj phi sngo swai namar phi la ya leng ba shi bon ki jing e ha kini ki khendiat banai don na pring jong phi la do e ka balla ka sngi ka kam ka ba phiju trei ka dukan ka ba phiju de kam sai so shu kum ba man shwa bat phi kli lano pat ngan la ban yo ya ka kamai ka ji kum ba man shwa don na pring jong phim don ka jing suk haki yeng ki sem bat phi wat e ka jing suk phi wan hagani ka ji seng ringkat ka jing ang not ban yo na ka khtin ka jong blai bat na ka mi ka jong Jisu ha ka ni ka sngi u khot e phi ba phin wan sha u ba phin mat ya ka jing ja thaj ha ki men sim bat ki do not ki jong phi u Jisu khot e phi ba phin pandam ya la de u bat ban pediang ya u ka do not u Jisu kreni ki ni ki kentin to wan hanga phi baro ki ba thaj bat ba khia ka jingket tengan panjam ya phi u kreni ki ni ki kentin ha ki jiu ki balong ka jat ben riu ka ba riu blai tam ha ka ni ka perthai lani ka ba bat per king ya ki niam ki rukom bala a ya ki kila pendap ya baro ki niam ki rukom henrei kam don jingsuk ha ka do no jongki pi ai long ki balang a bat ki ba pisa kila persang ban bat ya ki an ki kanun kila persang ban bat ya ki rukom ya ki jing sha jing it ya ki jing ai ka wei ni ki pau Nrei kata ka jinget jengki kalalong ka jing ban khia ye ki kisngo ba kimla ban penhun yo blai ka don tang ka jing sa not ha ka do no jengki hato don na pleng jeng pi ki para banget ba it ki ba ka jing im kristan kalalong ka jing ban khia pila persang ban im ka jing im kristan nrei pi sngo ba ngampoi shano pitip de em ka jing im kristan kala ban long ka jing ban khia larpi persang ban syakri yo blai halaka jong ka bor nrega jing im kristan kan long ka badap da ka jing kemen larpi ong wan ko tra jisu ka do no jonga ai bore nga do men se makut bangan im bangan pendon buram me la do don na pedeng jong pi ki bas ngoi ka jing ban khia u jisu khot ye pi bat ye pi ba pin mat e ka jing ja khat e ka men sem hato don na pedeng jong pi ki ba persang ban be ya ka jing im ka ba hok nrei phimla pi ai persang nrei pi ai ur pi ai hap ha ka jing persang ka jong pi kwa ban ayo blai ya ka jing im ka ba khut bat ka ba kentang nrei bon sien pat phimla ka jing pen shoi ka wan men sngi ka jing pen shoi ka wan men miet bat phim don bor ban yele persha la da don na pedeng jong pi ya ka ni ka por ki badana ka thma ka jingele persha e ka pop u jisu khot e phi ban wan sha u on ai phi ka bor ban job e jing pen shoi baro hato don na pedeng jong pi ki ba ka jing im jong pi ka lalong ka jing ban khia phi ya leng ba ka wei ka jing e hadien ka wei ka jing e le sim don jing suk hayeng le se don ka jing e per jing mot ha pedeng u khpa bat ka kme hayeng le se ki khon ki tam sneng kim ko ngo shu ye phi ki kme ki pa le se kala ban long ru ma phi ki khon bai mei pa kim pan pau jing e mre ki le shiliang ye phi le se don na pedeng jong phi ki balaya ling ba ka jing pang jing shitom bat ki bas ngau ya kata ka jing kejap ya ka bor men sim jong phi namar kata ka jing pang jing shitom le se kalawan ka wei ka jing shitom hadien ka wei hayeng jong phi
nengkong yai mei hadin yai pa hadin yai khon hadin i kinyi bat pi snow ya ga jing ban khia ga jing em ga jong pi lada don ki ba ma ye gi jing ga jing em bat ki ba yale ye ki jing pang jing shitam u jisu u khot e pi ban wan bat ban ya thu a o ye ki ti jing ki jong pi ya thu au jisu pi don hop te ban ya thu a o namaru de nong pen em u jong pi u ba pi pediang ku mu trai trong cái jing em cái jong pi habu yo snow ye cái jing duai jong pi ula ban ai te cái jing pen khia kumni hi la ne ula ban ong ap khan diat khon ngan dang pen phrang shwai pi bat ngan sa ai cái jing pen khia ha kapor ka ya ka ba biang bat kat ba pidang ap ya kata kapor jong cái jing pen khia u ai ya cái jing don rang kat ka jong u ya pi bat kershan ya pi ling ba kita jing ngidon kam paralok baro haga jing em haba ngidon apreng ke jing pang jing sitom ngidon kam u paralok lani ka paralok kiban kersani ngi hakum kata kapor lara ngimla bani kendu mar khmat ru ling ba ka telefon ling ba ki message kila ban ai men se mi ngi kibabun kibasngau tamang kibasngau kenja kibasngau don kam paralok ban kersani ke uji sulong parlok ubah jan uji sulong ulok ubah yaine baru bashisha ubanom eno lemne lendet no epi wan shu jisu pinmat ege jingja that hakimen sim ki jongpi ngiawan hagani ka por haga sakramen ke jingkwai trai bat ngin ma chisha lingbau kupu lingbau ka khuri ya ka jing don rengkat ke jong jisu lembat ngi hakarukom om tang ka basuyo snow andre hakarukom ka bangi deyo i tengkren dalagi jong kikmat hakarukom ka bangi ban kta dalagi jong kikti hakarukom ka bangi ban sma hakarukom ka bangi ban ma yaw kpu bat ya ka khuri ki balong ka dak jong ka jing don kat ka jong jisu lembat ngi hakum gani ka por ngi don kam yu jisu bon ai ka jing ja that hagi do no jongi syaenga ki para bangit be bania thu ya ga jing shaman sim ke janga ngala kren shi sin haka jing kren ke janga YouTube ka bawan ling ba ka YouTube channel jang ka balang presbyterian mauro bat bona pedeng jang pi piratip ya ga jing shaman sim ke janga ha pedeng ke jing shitam remar khamat ngampat yo bania thu ngakwa bania thu menta haka por bangayo e ga ni ga jing pang khlam ka ba la sapriang keleng ga ni ga perthai ngakit e ga jingkit ka ba khia haga do no janga hoi ka jingpang ka ba shirkai don na preng jong pi ki balama nre ka jing leng a ga jonga ka long namar ki para banget ki ba ya pang shitam shi photally ki ye ki ba ya test positive rengkat bat ki kato kat ni ki ba ye ki ba sem ngalang a ngapisa ngadu thia ngadu dem ngathia tang kumbashi kenta argenta man kamit don jing sok kamen sim kalang a kapisa ngasngau khia nagabenta ki para bangit be jo ka balang bat nga phone ya phi badi ki long yeng ki baya pang e shitam bon sin ban keli naman nga sanut nga syapti nga kuwi ngipat bangadawan ban pendap ya ka sakramen ka jingkhwai trai banganum don bor su ban yeng balapin pediang ne em sa sisen yang ban pendap iginiam kurukom ubalamat ya gani ka jing shitam kabala ban ya bit hakapor bapang basitom kiwan bon ki jing perkhat kiwan bon ki jing syapting ban mapi ki balamat e kani pisau thu e kata ki bama di ki wai pat ki jing shitom ru pisau thu hakapor baka telot kamet usoitan wan banile persya bat ban penleng a pen pisai ngi reakum kata kapor jisu wan wong to wan hanga bat ngaladon kata ka jing shem bat jisu hapa dengan jing shitom ka bajur kita ki bon snem jong jing puli theology kim long e bat ka jing shem bat u ka ba markmat kita ki bon snem jong jing shakri ya ublay ki ba nga persyang naga donut baro naga mensim baro kim long e habay nujor bat ka jing shem bat u jisu haba pila poi hatrai do haba pila poi haka liulong ba piong ba manusyo bala banyarap yang anang ni hakum kata kapor nga dayo bani shem ba u jisu upan pau yala di hanga badu kit
ye ki jing khuslai ki jing ling a ki jonga baro uang wan hanga lendan ngan kit mangai ki jing khuslai ki jong me bat kani kalong ki jing shaman sim ka banga kwa babaro nangingin yo mate bangin lat na ka jing ling a pisa bangin lat na ka jing khuslai nre bangin shu bread lod hau jisu ngam shim yo I yo mar khmat da kini ki khmat ki baken jado nre nga sol thu e ka jing don kat ka jong ulem bat nga sol thu bala nga de ban let no na ga ni ka perthairu ngani shem badu ka bam jukut renga nang kwa ban shakri ka ni ka balang mauro ka banga I chi shana du kumen sim ngarang kwa ban ai ka jing im ka bakan tang kho ya khmat jong blai ngarang kwa ban I ka jing san ka jing mer jong ki khon ki kti bat ki ba yeng ba sem baru blai ula juba baru blai ula pan khia enga ki babon ki bakit e ka jing kit ka bakhia ka Monica ka kme jong Augustine kala kit e ka jing kit ka bakhia na ka banta lau jong khon reu bleu le yo sngo ke jing duai jangka parula ai ke jubab ka banalor parula panjana yo khon jang Augustine kat hadu bonda long unong yalam balang bakrau baru start theology bakrau lara piwan shagani ke jiaseng sakramen ringkat ke jing ling a pisa ringkat ke jing khuslai ringkat ke jing kit ke bakhia nga khot epi bapin panhiarno ke jing kit ke jong pi hakajat jong ading na ka jong Jesus Christ haba piwan shagani ka mi ka jong try nga khot e pi bapin wan shajanu Jesus haba pi shimban tano pu bat na ka kuri nga khot e pi bapin bread lot i jingkit jong pi au Jesus namar pim don kamte ban kit u Jesus long ma u ban kit u ban ba ya ki pop ki jing palat ki jongi ya ki jing duna ki jongi ya ka lat ka let ke jongi ukit lu jisu ya ka ram ka sha ka bangim la ban siu ula siu lut ula siu dap purau jisu halor ka dik na kalbari ya ka pang ka shitom ya ka krau ka jia ula kit lu jisu halor ka dik na kalbari ya ka jing songsi ka jing kenja ukit lu jisu halor ka dik na kalbari wan chunu jisu un ai api ya ka jinja thaj hakimen sem bari ki do not ki jompi to bleun kor khu yengi lingba kanika kubor na ka ktien ke jong blai na ka benta ka buram ke jong blai amen tiha kanika por ngin yo ban betengi ke jing shakri ke jongi da ka bangir wai lang ke jing ruai ka ba chispa prapuar hadin kini ke jing ruai ngamut badong kat badang ruai kini ke jing ruai nga kerpa di temen besan jongi bagin sngo baban yarap ban pli kini ke mit ke jong trai hadin kini ke jing ruai nginum pat shong rekat bangidang yeng ngin ya shim mentalang ha ke jing spell ke jing pla jinget ki apostol bar hadin kata nginum pat shong rekat bangidang yeng ngin duai pen ketang yukpu bat ya ke kuri bar hadin kata ngin sa shong ngijan kami jong me atrai yala ka bor hangi to ai kami ka sudak lemma me to kurku kane bangin le ke jingrwai ke bashispa prapuar Gijan kami jong mi atrai yala kabor hangi hijau ahai kami kasu daklem mami doker kuka bahagin le dalah jing im ba jing yam yang i pen shai pen im ya rahab jing kawai hang
kawanlah di umbami ong ukpulabam ayukan long langim yobam kadojong mi langim yodi kasnam rudi in yo jingko men hun klem wai da ker men skem hami utrai in ya selong in jai hakli in kawaju nomban mihi in yai penle iski kisnem hajing mensur gajing yashem ken mau yau ken tiu kanam ya ro klem kol abor kasnam Ka jing pla ka jinget ya apostol kabadan mar persya ikani ka jing ruai kabading kong ngin ya spell lang nganget hau blay ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kindaw bat hau Jesu Christ ukon batang marwe jangu utray jangi ubala pun daw mensim bakod ubala khana kamari tei sakti ubala sya shitom hau Pontius Pilat la sa narpna yu ulayap bat latep yu ulahyar shakiriw yap ulamipat nakibayap hakas ngi kabalay ulakiw shabeneng bat ulasyom hakakti kamon ublay ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar yakiba im bat kibayam nganget hau mensim bakod kabalang bakod chiteluk kapertay kajing ya selok kirikod kajing map yakipop kajing mi pat jangkamet bat kajing im pamjukod tungin ya duai blay buk pau jangi bahabning ngiyang akhmat kami kabakentang kajong me ban aingo yame bamela aingi yakini ki artali ki dakishin yokpo bat ega kuri bakin long hangi kamet ke jong Jisu kabala penken na kabenta ki pop ki jongi halor ka ding na kalbari bat ka snam ka jong utray Jisu kabola penmi ban sat hari ki pop ki jongi baro ni duai ngi karpat men pengetang yukpu bariga kuri bangin yo ega jing shemen sim bangin mat ya kamet ukris bat ka snam ka jong u ki ba sat hari ki pop jongi bat ki balong ka jingkit ka jing ba ega jing palat ki jongi Pengentang yu syakri baret ujang me ubade ben pendap ye kan yam karukom ka bakho ki bakentang pengentang iki para syakri kini kita men basan ba e jongi ki balas mayak mat jome bekin syakri ya me ko trai bamaki kin pendap ye la ka jong ka kular habaki ra yu pu bari ka kuri ban besa ya ki reud ka jong balang naga me ka bakentang ka jong trai pengentang yangi ki reud ka jong balang Bahabangin sim betana kami ke jang utrai kan long rengkat bat ke jing shaman sim rengkat bat ke jing penkendu ka bana lor ngi aingo bameo sngaw ke jing duai ke jangi yakine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jang utrai bat unong penim jangi u Jesu Christ amen so baban shong Kaktiin ke jong blake ong kumne
bangala pediang na utrai yaka bangala IT pateng ru api bau Jisu bau utrai hakata kamiet hakabala dino yu ula shim yu kupu bar habau lala ngo ula kedia baru loong to shim pi to bam uni ulong kamet jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ekani ya kaban ken mau yanga bar hagani kapor mangaru kumusakri barit e jong blay nga shiminu kupu daga jinsong tu bangalong unong pop ubakraw ubadon kambau jisun kit unba egi pop ki palat ki jonga halor ka ding na kalbari tu bleu ni arab nga habang shimbentano nu kupu tu bleu ni arab nga habang pendep igani ka benta ka bakentang Jisu ang kani ka lang kamet jonga kabala penken na kabenta jong pi ulit ni kini lang kumaw na Jisu ang kani ka lang kamet jonga tule phi kani ban ken mau yanga kumju ru yaga khuri hadien ka babam jamiat uda om kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai daga snam ka jonga yakani tule phi katnu sin ru ba phidi yaka banken mau yanga par hakani ka por mangaru ku musakri barit e jong blai nga shime gani ka khuri daga jing so thu bangalong nong pop u bakraw ban nga don kam ka jing sat ka badaga snam ka jong Jisu to blai ni rap yanga habang pendep yakani ka benta ka bakentang Jisu ang ini ka khuri kalong bajutang batmai kepada kesenam ke jonga lihat dia ni batmai Jisu ang ini ka khuri kalau berjuta berkemai pada senam berjalan lihat kita ini berkenal namar katno sin ru ba phia bam yu nu kpu bat phia di ya gani ka khuri pipen pawe ka jingyap utrai tat anda unwan hagani ka por nga kerpat iki temen besan ki jongi kini arap an sam nengkong shwa ya gani ka benta ba shakamon jogani ka platform ar hadin ka tangin sa yo ban sampat ya ki para bangit bait baro ki para reu dukhot jong ka balang hagani ka por
Ilayo ban sami ukpu bat ke kuri. Ndrela reja bagi kum ya lat yano. Bat babikham yo banta na ukpu lani na ke kuri. Lani na baro artli gini. Ikerpa pinum sawi hindrei penidak. Da kabara la ka jong kti. Ito na preng jong pi ki basanga ka banta ka basapo. Idoni wei teman basan hang to. Bat lada pimpat yo na ukpu lani na ke kuri. Pila ban penidak da kabara la ka jong kti. Tinggi song tu ba baro kilayo benta na kami ke jong try ki ba shong ha ka benta ka ba shalor jo ka yeng mani badru ki ba shong ha ka benta ka ba shapo hagani ka por nga kerpat bengin sngoba ban ye yeng lang bani shimta ka jing duai try bar hadin kata nga kerpat ki temen besan bakin saka no ya kami ke jong try ngini yeng lang baro ko kpa jongi ubah beneng tu long ba khoi ka kerteng ke jong me Wan kahima ke jong me, to long kamon ke jong me, haka kendo kumbah beneng, to airi ingi mentai ke jing bam ke jongi, kabala ke sengi, to maap ringi ke rengkang ke jongi, kumbangi ringi maap ke balik sniu ingi, to wat elam ingi si ke jing penshoiru, ndrei sumar ingi na ke basniu, na ba jong me long kahima, bor bat kaburam ru, Allah kerta, amen. Soba ban shong. Dia kena ke porpat. Akan ke porpat minjok ban penggentang no ikicing ayo kicingi. Akan ke porpat minjok ban penggentang no ikicing ayo kicingi. Akerpat ki asyas bakin soba ban walam ikicing ayo. Ban ngakerpat ia teman besan ewan swet. Ban sngobha ban bu. Iki baru Ahmad jong boleh kicing duai. Badru ban penggentang ikicing ayo. Perhadian kita ngin sayo ikijing penbenah jong kebalang. Tengin prai shuble hejing duai. Au blei ublong kupa jungi bahabneng. Sashi sinpat niwan mandem hakis lajat ki bakhut ki bakantang ki jami. Man aingu yemi kukunrat yagan kasngi kabakrau kabakantang kabami melapenyo hapteng jongi. Lingba jong kena kapor, kabakordor, kapor, kabakentang, kapor, kabiyo ban mani, ban syakri,
badru ban shimenta nagar kami jong kajing khawai utrai try be it but be isnai e nyai nguru yami kokonrat yakabami melapenla yakiriu dekat jong kebalang lembat kiwipat bengayo bandon shipor hakaying kabakantang kejome hakaba ilayo ban shimbenta nagni gidak kishin kibapau shebar kibalong shibenta na kijikarku kejome namar katang iwan han kapor ku try ikaba meni snei banda kerku baranda pendai yakini kidak kishin hakidok nut kemen sim kijongi iwe pi iwe bhagmi mi no na ke yeng bakantang kejome ngin mi lam ba kijing shem men sim ka batmai ra bangiat nang syakmat hakia jingial inti pilgrim kijong en sla juga khando ka batang shipor yarap yangi bangilong kijing thau ki batmai bat mingla ban job ya kijing e makijing le ki bawan ha kijing im kajongi ngi diwai kutrai han kapor ban kurku yelo jong syakri jomi i pastor reverend dance im ibla pendap la juga benta kum ubri ku try mri ai ba kajik penjanai kajik pen scam bat kajik pekerpang kan shan sharp ya ka dok nun kajongi iwe pi iwe kurkuru ku try ika kubor ka bangilayo ban sngap ban sa skor ka ba ai kajing kermen yang iwe pi iwe ki bangai ba ila ban wan tang hami bat hamihi ban bread i ka jingket ki bakhya ki balong ki jing pang ki jing sistom ki balong ki jing juna ki jing plot ki jingi karbang im hesla juk ka thai kurku i ka khubor bagan yo jaka ki da nur ki men sim ki jingi bat bengla ban yo ki jing shaman sim ka batmai tribe i han ka boru ni ai nguru yami ku kanrat ya ki jing kurku ki babon sertap ki bamla ai hangi ki kam ki jam ki jingi dasisha hapdeng ki jing e ki bangya ding bok kyang jing pang hakabakayo ka kwat klahyar hadu kata-kata noi tribe ngi ai ngopat bakum ki par bangai nam ki weipat ki la ai kelut chikakam ki jomi ngi duai yikini ki jing ai ngo hakani ka por ko try ba mendi snei banda pen khoi pen kentang yaki batunang kerku yaki ti ki bastiget ki jongi ki try habing ai chikakam ki jomi try yarap dengan air ka dok nut ka men sim ki jongi nakapor chikapor sang kanong kaburam kejami donang kerku yaki yeng kesem joki parbengai barok hakak kam kejam kejongki ba kinang roi kerhai na kasngi sekasngi batru bakit hyar kejongpi kan man kerhai nagapor sekapor da kajing isnei kejami bada kakamba kabami man ai haki to kerku atrayangi yakini jing ai basano kabarang kapun kam kalong bante ikalama ka gospel kejami Trabi iwan han kapor bandar kabat ngiru hajiseng kabat arsin habangin sayo benteng pat ya kani kajing khawai trai nagamtah kita keriu dekat ki bandar hajiseng ying dong sharum yarap yakiru ko trai bikin mi niki yang kisam kijoki ai bu men sim jong mi un kren hakidok nut kan sim joki bagi laban wan ka ying ka bakentang ban wan nam kijikit ki bakhya ban bread hami tanghamhi sngau atrai yikni jokak kerpat na kapor Dama berkelat isibun kijuna kiba misyam hakajim kejangi namar ngiyung idami pan kini baro haka kerteng tribe menopuni ujing Jesus Christ. Amen. Ini kidong ki jing penbena hagini ga por ka jing seng kan thei kanom don jing seng la sibit jan min ni ai kini ki jing penbena ba ki class suspension jong ka balang kin stang pat na do ka khat nyo trek uniu benai Oktober na ka banta ki bai pat ki long yeng ki bala penbej yeladi ni penkan mau kini kapor ba phin bo jingbut
Kita ke balada pendap ia ke jingi thok pen skem. Bat kubai pat kidang pen kre ia ke jingi thok pen skem. Pin sedang ban sekini ki kelas ki ban long nado ka khat nyo terik ubnai Oktober. Ngin ken mau ia kini ba hagani ke tio ko ban nginam yo. Hagas bol terik nginam yo nring sedang nado ka khat nyo. Ka jingi seng miet balang mentaga tiyo arfo kandai terik kan long hagapor nyo beji. Ka jingi seng miet balang kan long nyo beji. Ka subjek ka bangin yo sngo hagani ka jingi seng ka long ukris hapi ka jingkermen ka burom. Ia ka balasim na ka siti sigi kolosai ka lanong ka beningkong ka dekot ka ba arfo nyo. Ban keren ia kani ka subjek daiway na girang ba. Ni Mr. S. Thong Ni. Inong pulis sedang batwai in long ikong moral sari. Hagamit sin sajan artarik Oktober. Kajing sengkan long no hagapon riu siteng. Bangin kan mau banadu ka artarik Oktober hadu bakut tisnem. Baro kajing seng miet jong ka balang. Jing seng miet balang jing seng duai revival. Jingi seng miet sin sajan kin long be hagapor riu siteng. Inong pulis sedang hagini ke jingi seng inong Mrs. Jennifer Marak bergamat jeng duai kelong nagabenta Commission an Evangelism Sandi. Hagasngiu try laiterik Oktober hagapor jbo beje men step ngin yo ika kelas riu dekot. Ngin ken mau ban ongi ki khon samla ki jongi ki bampat dep ban long re khot bat ki balapan kre yeladi kin sedang ban wan no nadu kani ka laiterik uni ubnai Oktober hagapor sipo beji men step hangni heyeng mani ki don ru ki wei ki bana ki wei pat ki balang ki ba lawanteng segi kelas Henry ki bam sim la yo ban penbiang ngi gerpat ye phiru sungba ban sedang biang nadu kani ka lai tarik uniu banai Oktober ki jing ai ngo ki ba hagapor shibji mensingi i nongkren haga jinge seng jong balang indong irebren Andrew Suyam naga balang maulai Hagapor lai siteng jan miet kandon ro kajing seng yalap jong kajing seng ganthei kabala penbek kerpang hagani Commission Evangelism Sandi inong yalap hagani kajing seng inlong ikong bi mauro ini kilong kajing penbenah hagani kapor please po. Ngi penpau ke jing songo ya kibala ya rab ban penbet ya kaba shong jong kini ki para rudukhat ki ashes bat kibala ya rab ro ke jing lum jing aingo lembat itemen besan A1 sweat bala pengentai ke jing aingo Mr. W.M. Ramsdam nong yalam jing ruai ubleu nang kur khui pi baro pada ke jing syakri kaba koridor ke jong pi hagani ke por ngi ai khubleiru ya kini ki samla kibala ya rab ya ki jing penbet jaga balang kat kum ki kendon jaga sarkar ha kabale eka thermal scanning ban sanitize bad ban shim kerteng how nu benai September barok shi benai ubleun ker khu yepi ya ga jing syakri ka koridor ke jong pi na ka bentau nu benai Oktober pat ngin sa penbet da ki wei ki samla ki ban yarap hakini ki kendon ki bakalabu ke sarkar ni penpau ke jing songo ki temen besan ki ba e ki jongi ki balai rap ha ka jing sam na ka me ki jong trai bo na pedeng jong pi ki para rud khat pin ya phai no sela ki jong ki yeng re ki nong sarai ba e jongi kin ha bandon sakawai pat ke jing senga ka por lai beje ha ka ba sashi sin ngin ha ban sam na ka benta ki para bangai ki ba na ka dong ba sharum ki ba wan na ka benta ka sakramen ubleu nang ker khuyengi baro unang ai boringi bangin nang la ban syakri ya o ya ke jing it ya ka kam ka ba khoi ka ba kentang ka jong o
bad ka jing ai tilot yala de om namar yala de om namar ka jing yo yaro na ka pertai andre bingin syakri na ka benta ka buram ka trong blay to kielit suk para banget ngin saya syempat akaway katayaw ngin ya penwai ka jing seng ka jingi da ka jing ruai ka balai spa prapuway bad hadin ka ni ka jing ruai kerpat sasisin ye teman besan jongi teman besan IW Kharsa no in ngobha pan sa pelat ingi da ka jingker khu penwai ajing ai ba pelatam ka ba pen im yanga la ngala ja yang ngala shem pen im ula shisha ka jingruai ka ba laispa prapuway Ajing ai ba pelatam ba pen im ya la ja ya la shem enim ula Shisha Kadai Jing Ai Jong Ublay Jing Ting Jing Bin Bendo Na Dong Aman Jing Cordor Jong Karu Abdeng Jing Ma Jing Jen Jaru Bangadeyan Leng Ba Jing Kababachem Yai Kershan Ru Yang Ada Jing Im Haka Pertain Kan Kud Kan Wat Shen Shen Pen Ban Ham Ta Hari Pernai Ngan Yo Jing Su Jing Kmen Ondangan Boy Shalakari Kari Bashai Sngurba Hantangan Yai Wajing Ai Nang Ning Allah Nang Lepas Kukpa jong yu bahabning ya ngo yeme able namar bamla thau ya kini kalat jeng penim dek bamla sha yu khun jome Jisu Kris ban yam na ke benta ki pop ki jongi ban mala pen yo benta ru yengi lingba kini ke jing khawai ha ke bang yeshim benta ya ka dur jong kamet ke jong Kris bat ke snam ke jong u
benda ke jeng sat ye ki pop ki ram ki jongi tu pun thamai atrai ling ba ke ni ke jeng ye yo benda ke jongi ye ke jeng im jeng long men siem ke jongi bangi la banang ya de ka bor ke jong me bara ka bawai no to pelaj ingi nang ni rengkat bat ki jeng kurku ai ro ba ke jeng ai e ka badab yang Jesu Kristus bau trai ke jeng ye ba ubleu pa bat ke jeng slok men siem ko ke ni chong rengkat bat ngi i wei pai wei ki ba yeng ha ni ka por lem ro bat ki para banget ki jongi ki badon ha ka balang hagani gari ke ba I ke jongi bat keleng ke prathai manta bar sigi bom jukut ru amen